Khublei ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te hooid, la don napdeng jong phi ba peit ha ka sien kaba nyngkong, wat klet ban ai ka jingkyrshan da kaba phi share, like bad subscribe. Te hooid, kane ka dei ka part 7 ba nga pynmih. Te wat miss ban peit ïa kiwei kiwei ki part ruh kiba nga pynmih shadien. Te ale paralok, ngin ïa peit. Yes, in Hindi, haan, in Khasi, hooid. No, in Hindi, nahi, in Khasi, em. Come, in Hindi, aao or aaiye, in Khasi, ale. Go, in Hindi, jao, Khasi, leit. Walk, in Hindi, chalo, in Khasi, ïa lane ïaid. Sit, in Hindi, baitho, in Khasi, shong. What, in Hindi, kya, Khasi, kaei. Your, in Hindi, aapka, in Khasi, jong phi. Name, in Hindi, naam, in Khasi, kyrteng. My, in Hindi, mera, in Khasi, jong nga. I, in Hindi, main, in Khasi, nga. We, in Hindi, hum, in Khasi, ngi. You, in Hindi, tum or aap, in Khasi, phi. Is hafte, in English, this week, in Khasi, mynta ka taïew. Is mahine, in English, this month, in Khasi, mynta u bnai. Is saal, in English, this year, in Khasi, mynta u snem. Pichhle hafte, in English, last week, Khasi, taïew ba la dep. Pichhle mahine, in English, last month, in Khasi, u bnai ba la dep. Pichhle saal, in English, last year, in Khasi, u snem ba la dep. Agle hafte, in English, next week, Khasi, ha uwei u taïew. Agle mahine, in English, next month, in Khasi, ha uwei u bnai. Agle saal, in English, next year, in Khasi, ha uwei u snem. Kal tak, in English, until tomorrow, in Khasi, haduh lashai. Har din, in English, every day, Khasi, man la ka sngi. Aapka naam kya hai? English, what is your name? Khasi, kaei ka kyrteng jong phi? Koi baat nahi. English, it's all right. Khasi, kam lei lei. Mujhe bhi. English, me too. Khasi, nga ruh. Main nahi manta hu. I do not agree. Khasi, ngam ngeit. Main manta hu. English, I agree. Khasi, nga ngeit. Shukriya, thank you. Khublei shibun. Te paralok, lada phi sngew ïoh jingmyntoi na kane ka channel jong nga, sngewbha share, like bad subscribe khnang ba ngan pynmih shuh shuh kiwei ki part kiba don jingmut. Khublei shibun.